nadu ka kendai tering jingjia jingwan ka er kelem te ka jingjulor jungi ka jur menta ni kikan te bat ka khat santarik te ka jingjulor jungi te ka babun ka dei menta usnem hi namar ba kalak ta pelat te bat kawe ro ni jupa ai ka sarkar pun pentip sa blok sa ngipa ya ka jingjulor jing siap penjulor ka mariang te hoj wala kata ro kajing yo jongi bar kajing julor jongi kam yahap syubi namar ba kajing julor kelabun jing erap ilong tang kendiat dengi kerpat ba sungba ba ka sarkar kan thau lenti lem ba kan yerap kambun gen namar ba kajing erap jong ka bat kajing ju jongi kam mentoi syut namar kajing yu i namar pa ini kat jaji lai kidai kat barem te ka jing julor mentau senem kelapalat tengah sengo kerpat ngau ba nakaliang jong pi ba pin sngova ban pen lelem ban pen pelem na banta ka per jong akumne mar kala jur ek jing julor mentau snem te ngakwa ba ka sarkar kan ai kham pahu ka jing no gen na banta jongi kinong rep trai kene ka jing dunong chupi kalakot sya kat kumbakan no ai trai nang ba te hakane menta ka jing syak penjulor menta te kane da ong ba rit maknaro kala poi saka laipo si jerong ka jing julor laipo aja hoi kalau poi sekali pun hajar si jerong ke julor ne yang wala kata ro nakaliang juga nga ong banga pan kerpat ba kiniarap lem mo lada hoj lada imla makana lada kamla makana sarkar kata ro to kan yarap lem tang arpho lane arpsan ro kala kham surkom gen kan khamlai ka bai tre juga kamut kani ka kam rep ka de kam ka ba fi besai ka yang kesem mama kane nak kane hinga besai ki kun ki pelai school pelai yo ria ka bam kadi ahi ngasem ngapai namata ngapna kane ngai yo kendiat kan so ngadang penhe penroi sewai ro umde ra ngap tang kane marandang ile penroi sewai ro tang bah ka murang ka mariang pat ka penjulor kemne te ngaladu khiang no pat ngam yo khiang siu ka rep karyang bat unong rep kidei ubudlum jong ka yo ka kot ha karihi baro kawai henrei haba phai pat ha ki benta jong ka jingim unong rep ungat sibun ki jingjenjar lada dei ha ka yo ka hat lane ha ka jing shalang shop ha ka nems new ka bala jujia na ka por sa ka por ka jingim jong kinong rep kalong shisha ka ba shisur sidur unong rep barbor ha ka ne ka rikhasi jongi ude barep bat im kendoi jakpo yala ki khun bat ka tengah haba sakhi ya kane unong rep hi da ka kam rep kamriang penbit penbiang ya ka bam ka sa ka kup ka sem bat ka pule dangle yala ki khun Henry kalong ke ek basngosi khamtam hakum kene kapor nalor ke jingwan lengshop jong ke klam COVID-19 upria bat ke eryong ru kila penjot ki jingtung jingtep ki bau nongrep ula khmi lenti banyo khet hak ayom ot Henry kumba kalong menta kumba nyo photli kilong ying ki bajurep ya kakai usok kompor usok turun bat kiwe de ki jingtung kilamat ya ke jing sosik thang namar kene ke nems new ke bawan lengshop lengba upria bat ke eryong kila penjot lut khat ya kine ki marep haka ba kine kinong rep kila du jingkremen ban yo ya kasa ka bam ban psa lagi khon kikti kine kinong rep kide na ka senong sang bangla ka senong ka bajengai kumbah nyo kilometer e na ka sornong po kumta haga ne kasngi u presiden jong ka seng kinong rep sang bangla uba viceroy lengdo maunai ulabu ka jingkerpat ya ka sarkar bat ki bor ki bade pej ya ka kamrep kamriang bakin pai khmat lem sya ka ne ka senong namar ha ka ne ka senong kumba khandai phusan persen kidai ki baim ha ka kamrep kamriang kublai ya fikiri boy news ki balawan ha ka ne ka sni bamenta bat kumju ya ki paranong rep ki balawan ha ka ne ka por bat hoj ni nga ngayeng ne na kaliang jong ka seng ni na kaliang jong ka seng nong rep adien bangilalek ban jurip ya ki jakarep jong ki nong rep pengilalap ya kajing sisa ya kajing sak penjulor habiade bakin ki kaji te kalong kajing du nong ka bakrawi ki nong rep te kumjuru ngina kaliang jong kaseng nong rep hoi nila ni jupa manakapor sakapor ya gini ki sapo office sapo blok te henrei habang jing yarap pat kilong habang ipai pat long islam bakin yo itang jing yarap te kumtangi na kaliang jong kaseng nong rep ni kerpat ya ka sarkar ya ka ba kan pai khmat lem sakinong rep kamtam habide bat kini ki jing sak penjulor te na kaliang sang nong rep ro kabu ka jing kerpat ka ba khmat habide ka sarkar ba kan yarap ya kinong rep wala ki jing yarap kilong gibarit henrei ba ka sarkar
kan yarap lem ginong rep khamtam ha PE hakane kapor kamenta ya lagi jong ki khamat abani nilai I ba ka jing syak pun julor kalong ka ba jubor ha te kumta na kaliang jong kaseng ka kerpat khamtam ya ka sarkar bakan phai khamat lem syakinong rep khnang be ginong rep kin im te habiade bat kini ki lengkha ki ba syak pan julor hangne ka ginong rep hakane kapor kamenta gila kenjo syaki nrupho nyopho tuli kilong ying ne po sinong jongi te ki nongrep ki bala syak ta hakan ka jingjia ka balajia ka khandai tarik bat kumjuro ka balajia ka khatsan tarik ka jong mentau benai te nakaliang jong ka seng nongrep ka bu ka jingkarpat ka sarkar ba ken selek ro bani kendu ban lek chapo office jong blok bani keren habiade bat kane ka bentah takam ki marep ki bala julor hakan ka por ka bentah ka ba jubori ka badai kini ki kat keji kini kikat giji bila I menta bila gajing julor kaba la kabala isir kai namar ba hakajing walang shop hakane ka leer hakamariang kabala jia hakane ka khandai tarik bat kumju ro hakakat san tarik